khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Okay. Kawei ka long ka jingwan visit biang jong ki, hadien ba ngi phi la tip ba ngi la dep sdang ïa kane ka jaka ba ngin pynmih ïa une u tip shiitake kaba ngi ong. Te kane ka dei ka jingwan jong ki ba ngi ïoh ban ïa pynbeit ban ïa kren namar ngi da long kumno kumno ruh ba mynta kut snem mynta u bnai December ba ngin ïoh ban ready noh ïa kata ka center mo hangta hapoh Shillong ban pynmih ïa une u shiitake mushroom ba ngi la angnud la slem bha namar u dei uwei na ki tit kiba pawnam hapoh pyrthei baroh kawei bad ka dei ka state ka jong ngi kaba ïa tie up bad kane ka company napoh Japan na ka bynta ban pynmih ïa u tit jong ngi hangne, u tit shiitake hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Te ka jingïakren ka long kaba sngewtynnat bad na ka liang ka jong ki ruh ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen hadien ka jinglah jong ngi ban pynmih mo ïa kata ka jaka bad kumjuh na ka bynta ba ngi ban pynpoi ïa kine ki machine kiba kin wan poi naduh napoh Japan na ka bynta ka jingpyndonkam kumno ba ngin lah ban pynmih kham bun na ka bynta ka jingdonkam ba ngin consume hi ma ngi ki briew ne bad kumjuh ba ngin ïoh ban supply hapoh. Namar haduh kane ka kiew stet bad ka demand kane phi ïa ka kam rep tit hapoh ka jylla jong ngi ka nang mih ka sngi nang demand bad ka demand nang phi ka market ka don hapoh ka local market bad kumjuh shabar jong ka state. Tit jong ngi u leit bha. Te nga ngeit skhem ba kane ka ba dei ban shiitake kham long hoi kham dei uba dang ngi sdang ngi hap ban leh bha tang ba nga ngeit skhem ba kumba long mynta ki nongrep tit kiban ïoh jingmyntoi na une u shiitake kiba la ïa mih shakhmat kiba la ïoh jinghikai ha kylleng hi ka state kan te kum duna hi ka 300 ngut. Ka jinglut ka la kham bit hi namar ba nga ong ïa phi ki kor ki bor ngi hap ban wanrah khamtam ïa ki machine mo, machinery baroh ngi hap wanrah napoh Japan bad na ka liang ka state ka jong ngi ong ïa phi lyngba ka scheme kaba ngi ïoh na Government of India bad na ka state la pynlut katto katne klur na ka bynta kine ki jingdonkam baroh. Kumba katno eh sai kin don pat kine ki nongrep ban ïoh jingmyntoi na kane ka kam rep tit shiitake. Phi kumba ka long mynta nga ong ïa phi ki nongrep tit hangne hapoh jylla jong ngi ngi don kumba 1500 eh. Nga la ong ïa phi ba ha u snem 2018 ngi don tang kumba 200 duna ki nongrep tit. Mynta ki la don sha 1500 ngut ki nongrep tit. Mut ka jingmyntoi jong ki nongrep. Sha don kan poi kumta 4 klur shiteng eh. 4 klur shiteng. Bad ka jingpynmih pat ha ka shi snem ïa u tit shiitake mushroom mut kan long kumba 150 metric ton. 150 metric ton. Ha ka lai snem ngin pynmih kumba ka target dei mo, ha ka lai snem ngin pynmih kumba 450. 450 metric ton. Kheiñ phi ka pisa kaba la bun bha. Hynrei kheiñ namar ka dor jong u shiitake mushroom ka shong dor hapoh market kumba long mynta 1200 shi kilo. Te ka demand kane phi ka jur ha baroh kawei ka ri India. Bad ka dei ka state ka jong ngi ban pynmih. Kan long ka jingmyntoi na ka bynta ki nongrep ki jong ngi bad na ka bynta ki nongshong shnong hapoh ka jylla kaba ïeit ka jong ngi.